Sai sin ni kong nga kwa pen pau yu play try kan rat ulah don rengkat bengan dadu bang sim garai nakamentapan mi yang nak election MDC banadu bang sedang menyaj haman ki senang haman ki bijelang haman ki meeting baro ngai ya giksi ti dan bor jong u ban menta ka sniru wala regi perlok mana ki sngi khinjat sngi kilai phone nga da jing diaw men sim renga ong ki bangaru ngala pengkrek naga menta ka jing job hakar pesau tarik bat shisha ru ublay ya ke jing kerpat ki jongi baro ulah sengap bola ai sai ka buram naga menta ban tray gane ka lengkor ka ban kit om tang yam ta kalang kedam lai krok konstitusi hendra ya ke ri bagi cai benrio declare Shri Shambholang Ranga yo ikan namjat kena ke pun kenapa itu ke ka budget ne kita kata ke sekrat jang pihak ka pihak kun ya kena ke election MDC nomor ngitip ba ya pihak kun persa ya persa jang deputy chief minister jang gitulah na kaliang junga ngam dan buj ngam dan kai pat tang jinget komo ngala rai na dung astang man mi mangarai ta ka jinget ngailek ta ka jinget ngayai ta ka jinget haswa bangan mi ni yang malik meeting ru ngabok ta ka jing duai ba hadu menta sngi ru nganget hi ba ditang kabut ka ba ngala mi thok long ba ditang jinget ka bangala IT lut baro na ka menta ka kam show play bodo play wala asya ka ni ka lenti ka bangangan kit lengkot bangai ru ai ka jing start bangala belong tau MDC bala kit lengkot tang kata itu kadang em ka jing terikam ka bor pisah kena ka election ba fit punan kam pisah nem tila pun ini mi ko mo ngong e phi ngai le lenti ka jinget ngam smile da ka no ka lenti ka wai pat ka bor ka ki wai ya ki wai ki parti ki wai kertong nganum ong ki le da ka no ka buj ne ka strategi jong ki le ngong e phi tang ka wai ka long banga su thok long ba ngomong e phi ba ngai le da ka jinget kum no ngani le pa da ka bor jong ka bor boriu na ka bor paman bangan chu job election da ka bor tak taltin re ngaya da ka tang lenti ka babet pa da ka lenti ka babet ko maka parti kai ka sinsar ka da ka bkhoj la da ngilai da koi pak lenti ka bamde ket kum ka sinsar ka da ka bkhoj kum la da ngi job ngimla ban put long ya kata dai ha bangilai da lenti ka babet ngilai kan bas supaya ba tang da ka nongrem jong ka parti ka wahi kai da ka ta ngi ngi job ro ngi thik kat kum ka nongrem ba ka parti kai tingin kermen ba kata ka jing hikai ka parti ka bangar dalang ha ka benta ngi sibun ka ngi sibun ka jing job pat ka jing job ka bangin yo mo pai ba na ha bor ka konstitusi ngi yo bang group ka bor apa diskonsil nomor ngitip bau wan ma ar kena ke jing yakun yang bu yakun hak sengil jong pini jang itulah penong kena ke ke penliam jong pi minister nila masih kata pom ya kata na kalian junga ngolong kat bangai khon ni noi nuru ngam ong bang pelim ni noi nuru mo maru pai ba menta kum mga ong ngan pen pau hang ni kum mga ong menta de ka kenti ka bagi pai ba ki ha banjit ya ka parti jong pai ba ni ka parti jong ki company ka bangaju kan bas election tenga nga smoking ba mentau pai ba ujiet ka parti jengi usyania ai kan orang yang mengiat bar ke jingele jengi kalong naga mentau pai ba kata de ka ngam semile banu nuru ngam chumbi kon banu nuru ha pai ba wa jing kersian jengi ba nong dem ba ka parti de kata hi ka ba na kalian junga ngayat ai